jingkhublei ïeit ïa phi baroh ki briew ki jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim, bad ka long kaba kmen shibun eh sa shisien pat ïa ka ban shong ban ïohsngew ïa kaei kaba U Blei u don ban kren. To ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba U Blei u ai, lane ka title kaba nga ai ïa kane ka khubor ka dei ka jaka kaba thylli. Ne suda ka bym don ei ei. Ka jaka kaba thylli hapoh jong u briew. U briew baroh u wad da ki lad baroh ban pyndap ïa kane kaba suda hapoh jong u. Da ki billion, billion ki briew ha ka pyrthei kiba U Blei u la thaw ïa ki, ki wad ïa kane ka jingsuk bad ka jingpynhun jrut ha ka jingim ka jong ki. U briew u leh shibun kiei kiei ban pynkmen ïa la ka jong ka mynsiem, kata ka long kaba shisha. U rwai, nangta u tem jingtem, ki leh ki games kiba pher bapher, ki sports, ban pynjahthait ïa lade, ban pynlyngngar ïa lade, ban pynsngewtynnat ïa lade. U briew u wad ïa ka jingsuk, u wad ïa ka jingkmen, u kwah ban leh kmen, u kwah ban leh sngewbha ha ka jingim ka jong u. Dei namar kata ka daw u Soitan u don hajan. U dei u trai jong kane ka pyrthei. Da ka bor baroh u ïaleh ban ai ne ban phylliew da kiei kiei ki jong u hapoh kane kaba suda jong u briew. Ïa kaba u Ïoannis u la dep ong lypa, ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingsarong thala shaphang ka jingim, kam long na u Kpa hynrei na kata ka pyrthei. Kane kaba suda u briew barabor u phylliew shibun da kiei kiei ki bym khuid, kum ka kiad, ki drugs, nangta ki kynja jingdih kiba buaid. U leh ïa ki kam awria, ki kam kiba jakhlia baroh ha ka pyrthei. Nangta ki jingkhalai, nangta ki jingdih kiba buaid, ki leh ki kam jakhlia, ki kam awria katba mon ha ka jingim jong ki, ki kam bymman kiba shyrkhei shyrkhei, ki mih ki ktien kiba sniew na ki shyntur jong ki. Balei ki ïakren shongshit ha ka jingim jong ki? Ka daw baroh ka long ka don kaei kaei kaba thylli hapoh jong ki. Ki wad ïa kata ka satisfaction, kata ka jinghun jrut ha ka jingim ka jong ki. Bun bah bun san ki briew bad kynthei bad shynrang ki ïeng lain ki thied ïa ki kiad na kine ki wine store, ki dih pynbuaid ïa lade ha ïing, bad ki klet noh ïa ka jingim kaba bymjukut ha ka jingim ka jong ki. Ki leh kumno ban wad ïa kiei kiei na ka TV, na ka internet, ban lap miet, ban pynïap noh ïa ka por, ban ïohthiah noh. Ngi peit ki star lane ki khlur jong ka pyrthei, ki shu leh mynleh ha stage i kum kiba kmen bha, kiba suk bha, kiba don ka nam, ki don ka burom, ki don ka spah, ki kylla long ki millionaire ha ka jingim jong ki. I kumba ki la thied da ka pisa wat ïa ka jingsuk kaba shisha. I kumba ki kmen. Hynrei ngin ïathuh ïa phi, ka don kaba suda, ka don kaba thylli, kaba ka ktien phareng ki ong ka vacuum. Kaba thylli, kaba suda hapoh jong u briew. U wad ban pynkmen haduh ba da thiah mynmiet, u wad ban ïoh ka jingkmen ha ka jingim jong u. Uwei u Hindu millionaire ha Singapore, nga ïoh ban pule, u ong nga don lut ka pisa ban thied. U thoh, "I have everything that money can buy except peace of mind." Nga kynmaw ïa uwei u Chinese businessman nangne hapoh Hong Kong, u ong ïa kine ki kyntien ba u sngew sarong na ka bynta ki hotel kiba bun, ki tyngka kiba bun, da ki million dollar. Ka jingbun jong ki lok ki jong u, ki tnga ki jong u, ha ka jingim jong u. U bynñiaw ban ong ïa kine ki kyntien, "But all this is nothing, just empty nothing." Ba kine baroh ki long kiba suda, ym don ei ei ha ka jingim jong u. Nga ïoh ban pule kawei ka kot, u H. G. Wells u ong ïa kine ki kyntien ha ka sngi kha jong u kaba 65. Sngew sangsot ïa u bapli. U ong ïa kine ki kyntien, nga la dap 65 snem, nga long uba marwei bad ngam pat ïoh ïa kata ka jingsuk ha ka jingim jong nga. U briew u wad ban pyndap ïa kane ka vacuum, ban pyndap ïa kane kaba thylli ha ka jingim jong u. Ka Salm ba 102 ka dkhot kaba 6, u nongrwai Salm u ong, nga la long kum u pelikan, u pelikan ka khlaw. Ko ki briew jong U Blei, to ngin tip ba ngi long ki briew kiba marwei. Ngi wad ïa ka jingsuk jong ka mynsiem lane kata ka peace of mind. Nga kynmaw ïa kane ka Syiem Victoria. Hadien ka jingkhlad noh jong u tnga u jong ka, ka ong ïa kine ki kyntien, "There is no one left to call me Victoria." Wat la ka long ka syiem, ka tip shai kdar ïa kata ka jingkynjah kaba marwei ha ka jingim ka jong ka. Lada phin pule ha ka shithi sha ki nong Hebru 11 ka lynnong, ngi peit ïa u Moses la ong ba um treh ban khot ïa lade u khun, ka khun jong u Pharaoh. U kloi ban shah shitom bad u paidlang jong U Blei, ban ïa kaba ïoh ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei lane kane ka pop tang shipor. La ong shuh shuh, lada phin pule hangne ha ka shithi ki nong Hebru 11 ka lynnong, u da ñiew ïa ka jingkren beiñ u Khrist ba ka long ka spah kaba kham khraw ha ka jingim jong u ban ïa ka jingkynshew lane ki spah jong ka ri Egypt. Kum uba ïohi ïa uta uba u um lah ban ïohi uba dei U Blei. Ha kawei ka translation la ong, "As if he could see the God that no one can see, one who is invisible." U don ki khmat kiba kynja mynsiem, u la ïehnoh jyndat ïa ka spah, ka nam, ka burom jong ka ri Egypt. O, u don ki khmat kiba kynja mynsiem. Ha kane ka dkhot kaba 27 la ong ba da ka jingngeit u Moses u la ïehnoh ïa ka Egypt. U khlem tieng ïa ka jingbitar shla jong u syiem. U la long uba khlaiñ, uba amsia, kum uba ïohi tyngkreiñ ïa U Blei, ïa uba um lah ïohi. As if he could see the God that no one can see. As if he could see the God that no one can see. U don ki khmat kiba kynja mynsiem, kumba u la lah eh ban ïohi ïa uta u bym lah ban ïohi, u mih na Egypt. Nga kynmaw u Syiem Solomon ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 2. Lada phin pule kane ka lynnong baroh kawei, phin shem ïa ka jingsuda kaba don ha u Syiem Solomon. U ong, tynjuh shisien ïa ka dohnud da ka jinglehkmen. O, u ong, pynban ka long kaba thala. U ong, nga la tei ïing, nga la tei ki bri sohwaiñ, nga don ka kper, ki kper ïaid kai kiba bun, nga don ki swimming pool, nga don ki shakri shynrang bad kynthei, nga don ki masi shibun, ki langbrot shibun, nga la pynlong ïa lade ka rupa bad ka ksiar, ki jingkynshew kiba dei ki syiem bad ki elaka, nga don ki nongrwai kynthei bad shynrang, nga don ki tnga haduh 1001, nga la pynlong ïa lade uba khraw. Sngap bha ïa une u briew jong U Blei, baroh kiba ki khmat jong u ki kwah, u ong, ngam shym la khang. Khatduh uba bieit ban ong ha ka kitab jong u Ecclesiastes u thoh kumne, haba nga la jngoh ïa kine ki spah ki phew ki jong nga baroh khoit, ha khmih baroh ki long kiba thala, u ong. Kiba thala, kaba suda, kaba thylli, ka vacuum. Ym don jinghun, ym don jingsuk ha ka mynsiem ka jong u. Ko ki briew ka jong U Blei, haba ngi peit ïa kiwei pat ki riewspah, i kumba ki suk, hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka don kaei kaei kaba thylli ha ka jingim jong u briew. Kaba thylli, kaba dap da ka jingsheptieng, ka jinglynga bad ka jingpisa. U ïaleh ban pyndap ïa kata. Hynrei kaba sngewsih ka long, ka pyrthei kam lah ban ai kane ka peace of mind. Ka pyrthei kam lah ban ai ka jingsuk kaba shisha. Kitab Jeremiah 17 ka lynnong. Hangne u Jeremiah u ong kum ka ïarkhlaw. Ka ïarkhlaw kaba lum khun, kiba kha hi kam shym la kha. Kumta long uta uba lum spah, hynrei ym da ka hok. Ki sngi kin ïehnoh ïa u, bad kaba kut un long u bieit. Ha kaba kut un long kum uba bieit, u ïap u briew uba bieit. Ha u Lukas 12 ka lynnong 13 haduh 20 ngi pule kane ka pharshi jong u riewspah uba bieit. U la thmu ban pyndap shibun da ka spah bad da ka mynsiem jong u. Kan shong suk, u ong ko ka mynsiem phan shong suk, u da kynshew shibun ha ki thiar ki jong u. O, u la lum shibun ka spah. U ong ïa la ka mynsiem ban shu bam suk. Namar kane ka jinglum jong u na ka bynta bun snem, sngap u ong ko mynsiem jong nga, nyngkong to shong suk. Kaba ar u ong ko mynsiem jong nga to bam. Kaba lai to dih. Bad kaba saw to leh kmen lane celebrate. Nangta ha ka dkhot kaba 20 U Blei u ong ïa ki kyntien, a me u briew ba bieit. Ha kane ka miet ngan pan noh ïa ka mynsiem jong me, jong me na me. Ki jong no kiba me ki me la khreh lypa. Ha kane ka miet. Ha kawei ka translation la ong, foolish man, thou fool, tonight, tonight your life, tonight your soul will be taken or demanded back from you. So who will get those things you have prepared for yourself? Uta u dei u briew uba bieit, uba khlem pynkhreh ïa la ka jong ka mynsiem. Nga ïoh ban pule ïa kane kawei ka briew kaba la kham rim, ka Isadora Duncan. Isadora Duncan ka dei ka nongshad kaba pawnam jong ka ri Europe. Ka la long da shisha shisha kaba pawnam, ka briew kaba khraw. Hynrei sngewsih ban ong ko ki briew jong U Blei, haba nga pule ka ong, I have never been alone. Oh, my heart did ache. My eyes filled with tears, and my hands trembled for a peace and joy that I never found. Ngam ju long marwei. Ka dohnud jong nga ka pang, ki khmat jong nga ki dap da ki ummat, ki kti ki khynñiuh. Na ka bynta ka jingsuk bad ka jingkmen kaba ngam pat ïoh satia ha ka jingim ka jong nga. Ka Isadora Duncan ka long ka briew kaba marwei. Wat la ki briew da ki phew phew hajar, da ki lak ki briew ki ithuh ïa ka. Hynrei ka long ka briew kaba marwei. Wat hapdeng ki million million kiba sngewtynnat ïa ka, ka long pynban kaba marwei. O, ka sngew ïa kane ka jingpang kaba thylli, ka sngew ïa kane ka jingpang kaba suda, ka vacuum hapoh jong ka. Ka don ïa kane ka burom, ka don ïa ka nam, ka don ïa ka jingpawkhmat ha ka jingim jong ka, ka don ka pisa, ka jingbun ka spah, kine baroh kim lah ban satisfy ïa ka, kim lah ban pynhynjrut ïa kata kaba thylli, kaba suda ha ka jingim ka jong ka. Kitab Salm 31 ka lynnong, ka dkhot kaba 12 ka ïathuh ïa ngi, la klet noh ïa nga, ong u nongrwai Salm, kum u briew ba ïap. I am forgotten as if I were dead. Kumba nga la ïap, nga long ruh kum u khiew uba la pait. Kata ka dei ka jinglong jong u briew. U Jisu u kren shai kdar. U briew un myntoi ïa u lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa la ka mynsiem. Un ïoh syndon ïa ka pyrthei. Un ïapli da ei ïa la ka mynsiem? Lane u briew un ïapli da ei ïa la ka jong ka mynsiem? Da ei ngin thied, da ei ngin ïapli? Ngim lah ko ki briew ka jong U Blei. Nga kynmaw ïa ka Helen Madison. Ka Helen Madison ka dei ka nongjngi kaba pawnam ha ka pyrthei. La ong ka la jop haduh 23 tylli ki national championship ha America, lai tylli ki Olympic gold medals. Hynrei kaba sngewsih ka long ka briew kaba marwei. Bad ka shah ïeh noh ha ki paralok jong ka baroh. Ka pyrthei ruh ka la sdang ban klet bad ïai klet noh ïa ka Helen Madison. Ka daw baroh ba ka shitom na ka jingpang cancer. O, ka la long ka briew kaba marwei, ka wad ïa ka jingsuk, ka wad ïa ka jingkmen na ka jingim jong ka, kam ïoh. Dei tad hadien ba uwei u briew jong U Blei u ïoh ïa ka ban leit ban visit ïa ka. bad u la ïathuh ïa ka gospel, ka la pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong ka, bad la ïathuh ba ka dkut mynsiem da ka jingphuh samrkhie kaba khraw ha ka jingim jong ka, la pyndap ïa ka vacuum ka jong ka, la pyndap ïa ka da kata ka peace of mind, la pyndap ïa ka da ka jingsuk kaba shisha jong u Jisu ha ka jingim ka jong ka, kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Sngap u Jisu u kular ko kiba ïeit ka jong U Blei. Lada phin pule gospel Ïoannis 14 ka lynnong ka dkhot kaba 27, sngap dei tang u Jisu uba ong ïa kine ki kyntien. Ka pyrthei kam don ïa kane ka kyntien, kam don ïa ka jingsuk. Kumba ngi la kren shakhmat ngi i ba ki star jong ka pyrthei, ki heh saipan jong ka pyrthei, ki wad ïa ka jingsuk kim ïoh, ki don ka spah, ki don ka nam, ki don ka burom, ki don lut baroh khoit, hynrei kim don ïa kata ban pyndap ïa kata ka vacuum, ym lah ban pyndap ïa ka. Ïa kane lah ban pyndap tang da kane ka kyntien jong u Jisu kaba u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi. Sngap shuh shuh u ong, ym kumba ka pyrthei ka ai. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Ïa ka jingsuk kaba shisha nga ai hi ma nga ha uta u briew, ha kata ka briew, ha kita ki briew. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Ka pyrthei kam lah ban ai ïa ka peace of mind. Kam lah ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha. Ka jingsuk kaba shisha dei tang u Jisu. Bad dei tang kita kiba la mad ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Wat hapdeng ki jingïaleh jong ka jingim, ki jingeh jong ka jingim, ki dieng pyngkiang kiba bun, ki jingpang ki jingshitom, ki jingkyrduh kiba bun, kiba ki hap ban ïaid lyngba, hynrei dei tang kane ka peace of mind kaba lah ban pynthiah suk ïa ki. Wat la ki long ki hap ïaid lyngba bun ki jingïaleh jong ka jingim, ki jingtynjuh kiba bun jong ka jingim ki wan na ka jingim jong ki. Hynrei u Soitan um lah ban shim noh ïa kane kaba suda hapoh jong ki. Namar ïa kane ka vacuum, na kane kaba thylli, kane kaba suda la pyndap da ka jingsuk jong u Jisu Khrist. Haleluya. Dei tang u Jisu uba lah ban ai lane ban thep ïa kane ka jingsuk. Ko ki samla, ko ki briew ha kane ka state, ko ki samla ha kane ka state, peit sha u Jisu. Phai sha u Jisu Khrist. Wat phai sha ki drugs ki jong phi. Wat phai ïa ki jingkhalai ki jong phi. Wat phai sha ka pyrthei, ka dih ka bam. Wat phai sha kiei kiei ki kam pynjakhlia ban pynjot ïa ka met ka jong phi. Phi sngew ba da kata kin satisfy, yn pynhun jrut ïa ka jingim jong phi, em. Phi klet tang shipor. Haba phi shim ïa u drug tang shipor. Haba phi shim ïa ka kiad tang shipor. Phi shim ïa ka jingdih buaid baroh khoit tang shipor kin pynsuk ïa phi. Hynrei la dep kato ka por, ka jingjynjar ka wan ha ka jingim jong phi. Phi wad ban pynkmen, phi wad ban pynkmen ïa ka mynsiem ka jong phi, phin ym lah. Namar ka don kane kaba thylli, kaba suda ha ka jingim jong u briew. Dei tang na kane ka daw ba u Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga la ïehnoh ha phi. Ka jingsuk nga la ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Nga ai ma nga, ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Dei tang kita kiba la mad ïa kane ka jingsuk kaba nylla, kaba shisha, ki sngewthuh ba kata ka vacuum, ba kata kaba thylli, ka mih noh na ki, ki ïohthiah suk mynmiet. Wat hapdeng ki jingïaleh kiba bun, ki don ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban ri kane ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ban ym phai sha ka pyrthei, ban ym peit shuh sha ka pyrthei, hynrei ban peit sha U Blei, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ngin ïai peit sha U Jisu, u nongpynlong, u nongpynjanai, the author and finisher of our faith. Dei namar kata ka daw la khot ïa ngi ba ngin ïai peit sha U Jisu. U Jisu u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha u Ïoannis 4 ka lynnong, ngi pule ïa U Jisu Khrist bad ka nong Samaria. Ngi peit hangne u Jisu Khrist u ong ïa kane ka kynthei, u briew baroh uba dih na kane ka um un sliang pat. Baroh ki jingpynsmah u bih jong ka pyrthei, ki jingsngewbha jong ka pyrthei, kin ïai kwah, kin ïai kwah, kin ïai kwah. Kin ym lah ïa ka ban ai ïa ka satisfaction ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Hynrei ka dkhot kaba 14 u ong, uno uno ruh uban dih na kane ka um, ïa kaba nga ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Sngap. Hynrei kata ka um kaba ngan ai ha u, kan long ha u pynban ka pukri, ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Ka tlong jong ka jingsuk, ka thymmei jong ka jingsuk kaba shisha dei tang haba u Jisu u ai. Lada uno uno un wan ha nga, un dih ruh. Nga long kpu jong ka jingim, ong u Jisu. Ha ka dkhot kaba 15, kane ka kynthei ka ong, to ai ha nga ïa kane ka um ba ngan ym sliang. Ai Jisu ïa kane ka um ba nga ngan ym sliang shuh. Ki um jong ka pyrthei, kiei kiei jong ka pyrthei, kin wanrah ka jingsliang bad ka jingïaisliang ïa ngi. Kin ym pynjah ïa ka jingsliang. Dei tang kita kiba wad ïa ka jingsuk ka jong u Jisu bad ba u Jisu u ai. U Jisu u ong, khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno u sngew ïa kane ka ktien, phi ïohsngew ïa ka gospel, phi plie ka dohnud jong phi, u ong, ngan wan ban ïa khawai miet, ban ïa bam, ban ïa dih ryngkat bad u. Bad ma u lem bad nga, kaba pyni ba u kloi ban ai ka jingsuk, ban ai ka jingkmen. Bad ba une uba la pdiang ïa ka jingsuk ka jingkmen, un ïai peit tang sha u Jisu. Ha kane ka pyrthei, ko ki briew ka jong U Blei, ka la donkam ïa ngi ban peit sha u Jisu. Ban peit sha u Jisu, ban pdiang ïa ka jingsuk ka jong u. Wat lada phi duk, wat lada phim don ei ei, hynrei ka mynsiem pat ka suk ka saiñ kaba thylli jong phi la pyndap. Phi sngew kumba don da ki million dollar, phi sngew kumba don da ki crore, ki crore. Bun ki briew ki pynïap noh ïa lade. Namar ba kita ki crorepati jong ki, ba kita ki million dollar ki jong ki kim lah ban leh ei ei ruh em. Ka spah ka nam ka burom kim don ei ei ruh em ban pynsuk ïa u briew. Dei namar kata ka daw u Jisu u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang. Haba phi ïohsngew mynta ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi ïohsngew ba u Jisu u kren, u ai ïa kane ka gospel, pdiang ïa u ha ka jingim ka jong phi, ko ki briew ka jong U Blei. Ha ka gospel u Ïoannis 7 ka lynnong, hangne u Jisu u ong, lada uno uno u sngew sliang, ai ba un wan ha nga bad ba un dih ruh. Ai ba un wan ha nga bad ba un dih. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ki jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid na ka dohnud jong u. Ki wah um ba im. Out of his belly shall flow rivers of living water. Dei namar kata ka daw, ko kiba ïeit ki jong U Blei, ngi donkam ïa kane ka um kaba u Jisu un ai. Phai sha U Blei ïa kane ka miet. Pan ïa ka jingsuk na U Blei. Ong, Trai, isynei ïa nga. Ngan kylla kaba mut noh, ngan phai noh sha me. Ngan khapbrip ïa ka pyrthei, ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong ka pyrthei, ngan ym leit, ngan ym treh, ngan ym mad, ngan ym shim, lymne ngan ym i kwah. Ngan ym i kwah, hynrei ngan peit sha me. Me bahkhlieh ïa ka jingim jong nga. U Blei haba u ai ïa kane, u khot ïa phi ki khun ki jong u. Hato u Kpa uba ha bneng um lah mo ban bsa ïa la ki jong? Um lah mo ban pyndap ïa la ki jong? Ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban ong, phai sha nga. Phai sha nga. Ngan leh ma nga ïa kaba donkam baroh ha ka jingim ka jong phi. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, phin ïoh ïa kane ka jingsuk dei tang da phi la pdiang, phi la ïoh ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. Bad ba u Jisu u ai ïa kane ka jingsuk. Bad khatduh u Jisu u ong ha ka dkhot kaba 39, hangne u ong, u kren shaphang u Mynsiem Bakhuid, ïa uba kita kiba ngeit kin sa pdiang, ka wah um ba im kin ïatuid na ka dohnud jong u. Haba u Mynsiem Bakhuid u wan, ha ka jingim jong ngi, ka don ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta. Ka wah um kaba shisha, kaba nylla, ka wah um ba im, kin ïathuh na ka dohnud jong u, uba shu dap beit da ka jingkmen bad ka jingsuk. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong, nga ngan leit noh, hynrei ngan phah ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad haba U Mynsiem Bakhuid u wan, ka wan shisha kane ka wah um ba im ha ka dohnud jong ngi. Ngi rwai da ki ummat, ngi duwai da ki ummat, ngi mane ïa U Trai ryngkat bad ka jingshlei ka dohnud. Namar kane ka wah um ba im, namar U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, na kane ka valley jong ngi, kin wan ki wah um ba im jong U Blei. U Blei haba u pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, une U Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong ngi, u pyndap ïa ngi da ka jingkmen, u pyntuid ïa ka um jong ka jingkmen, ka um jong ka bneng, u pyntuid ïa ka dohnud jong ngi. Bad ngi ïaid, bad ngi ïaineh bad U Blei ha kane, ha ka jingim ka jong ngi. Bad na ka dohnud jong ngi ka mih tang da ka jingkmen suda. Pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim jong phi. Pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Namar la kular na ka bynta jong nga bad jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un pyndap ïa kane kaba thylli. Un pyndap ïa kane kaba suda ha ka jingim ka jong phi. Bun bah na pdeng jong phi nga ngeit skhem phim ïoh ïa kane. Phi wad ïa kane ka jingsuk kaba nylla. Phi wad ïa kane ban pyndap ïa ka. Phai sha U Jisu Khrist. Wat nym phai shano shano, phin ïap noh. Kin ym lah ban pynhun jrut, bun ki briew ki ïap noh. Ym shym la lah ban pyndap ïa kata ka jinghun. Hynrei dei tang U Jisu Khrist uba lah ban pyndap bad phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut ha ka jingim ka jong phi. Shipor ngin don ha kane ka pyrthei. Tang shipor eh ngin don. Hynrei to ai ba ka bneng kan don hapoh jong ngi. Bad ka hima ka jong U Blei ka don hapoh jong ngi. Ka hima bneng, ka hima ka jong U Blei ka don hapoh jong ngi. Dei hangta ngi lah ban neh kmen, ngi rwai, ngi ïaroh, ngi sngew kumba U Jisu u don hapoh jong ngi. U im hapoh jong ngi, u ïasyllok bad ngi. Bad kaei kaba kongsan eh ka long ka jingjah noh ka jingkynjah. Ka jingkynjah kaba thylli kaba don hapoh jong ngi kan jah noh dei tang haba ngi peit sha U Jisu, U Nongpynlong, U Nongpynjanai ïa ka jingim jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai na ka bynta ki briew ki jong me kiba la ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. Nga duwai ko Trai, men plie ki khmat mynsiem jong ki ba kin ïohi ka jingshai jong ka gospel. Hooid, hapoh jong ngi ki briew ka don kaba thylli, ka don kaba suda. Namar ba u Adam u la leh pop bad u la duh noh ïa ka jingïasyllok ka jong u bad me ko Trai. U briew u la ïap noh. Bad u briew uba ïap u donkam ïa ka jingim. Ngi donkam ïa ka jingim ko Trai. Kren ïa ki briew ki jong me. Pynlong ïa ki ba kin phai sha me. Kin aiti noh ïa la ka jong ka jingim ha me ko Kynrad. Shim ïa ki ïa kane ka por. Ai ka jingsuk ka jong me ha ki Trai. Haba ki pan na kane ka miet ko Trai, to pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me. Pyndap ïa ki Trai. Pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me, kaba ka pyrthei kam lah ban ai ko Trai. Hynrei tang ma me, me ong nga ïehnoh ha phi ïa ka jingsuk. Nga ai ma nga ïa ka jingsuk. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi. Ai ba kine ki briew jong me kin mad ïa ka jingsuk ka jong me ko Kynrad. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng jong U Nongpynim jong ngi U Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.